Kohaman kepada bayi hau Jesus Christ. Haga gospel mindagas ni uji sudang hikaya yang ibai pe ibai. Yano ngide banting. Uji sudang ong yang ilang pakai gospel. Yano ngide banting. Ong happy kolog jonga. Worship ting ya kito kibadon ke bor ban penyap ya ka med jumbi bad hatin kimdon bor ban le. Henry uji sung yano ngide banting. Ting ya uta uba. Don ka bor ban bretno yangi shapodu jok. Komun ka para ba ir hawa uji suong what ting ye kito ke don ka bor ban pinya pingi uji suong kumino what ting ye kibriu. What ting ye kibriu kito ke don ka bor ban pinya phi. Henry ting ye ublei badon ka bor ban bretno yangi shadu jok. Ting borom ya ublei. Namar ublei udon ka bor ban bishar yangi. Ublei udon ka bor halor kie bar jongan ka berthe. Ubeli uron ke bor halor ke jingim jungi. Ubeli uron ke bor halor ke jingyap jungi. Ubeli uron ke bor ban bishar yangi. Ubeli uron ke bor ban penshit tom yangi. Bun sin kibrigi sngotu bakla hawa ujisu ong ban ting ya uta ubadon ke bor ban bretno yangi shadu jo kibrigi ki perkat bun sin yangi perkat ujisu ong yangi ban ting ya uboman ban ting ya uksui namar bale uksui uron ke bor ban bretno yangi shadu jo. Omdai ujisu nam hikaya ban ting ya uksui ujisu ong yangi ban ting borom ya ublei ngim de ban ting ya uksui bale namar ublei udon pangi manla khalimat ngim de ban ting ya boman ngim de ban ting ya uksui hangne ujisu na hikaya ngi ibai pe ibai ban ting borom ya ublei ban ting borom ya ublei. Kohmer ke para baid bun sin hak jingim jingi ngiting ya kibriu ban ya ublei ngiting ya kibriu ban ya ublei badangi bun sin ngi kongu ya kibriu ban ya ublei hak jingim jingi ban pen keman ya kibriu ban pen sngoba ya kibriu bun sin ngi pen kene ki hukum jong ublei ban pen keman ya ki parlog jongi ban pen keman ya ke bahaying jongi bun sin ngi pen ken ya ke hukum jong ublei ngi klat ya ke kten jong ublei bun sin namar balai ngi ko ban pen keman ya ki bai ngi ko ban pen sngoba ya ki bai ene kita gadaw akam kita banigang jong Samuel kalonga bakat saw kadkot arphau saw ngi yosngo usol wala ong ya Samuel ngalale kabai ke pop ka bakrau ngalale kabai ke pop ka bakrau ngala pen ken ya ke hukum jong ublei bad ngala thamsnang ya ke ten jong me bad ngala khongu ya ki paid ba namar ngala ting ya ki bad ngala pen ken ya ke hukum jong ublei namar usol ula ting ya ki paid ba wala pen ken wala thamsnang ya ublei bad habangi pule shushungi yoi haba usol ula kintair ya ublei haba ula sol u pen ken ya ke hukum jong ublei ula ong kumno ya Samuel ublei ula ong ya Samuel namar usol ula kintair ya ngaru ngala kintair ya namar usol ula kintair ya namar ula pen ken ya ke hukum jonga ngaru ngala kintair ya dene kita gara meda uji suang ha gospel ting buram ya ublei namar ublei udon ka bor ban bishar yangi ublei udon ka bor ban penshitom yangi ladangi le pop ladangi bakla bon sin ha jingim jongi ngi ting ya kibriyo ban ya ublei kumbangala ong ban pen keman ya ki ban pen sngoba ya ki parlog jongi ngi pen ken ya ublei but don kibri bon sin kibri kiyong ngalale pop shibona ka jingim jonga minda la jiayu yanga ngalale pop ngadang im ha ke pop ngadang iya ha galanti bakla minda la jiayu dene kita ra kitab sirak kalanong kabasan kadkot saw ngiyosngu kaktinu balik ong waju ong ngala bakla henry klam shim jia yanga waju ong ngala bakla ngala pop henry klam shim jia yanga namar utrai ulong uba suki ban bitar balai klam shim jia yanga namar ublei ulong uba suki ban bitar bon sengi perkat ublei unam bisharengi ublei unam bitarengi ublei unam penshitomengi tengi le pop bait ublei ulong uba isnei ublei un samap ya baraki pop hoid ublei ulong uba isnei henry ublei un sabisharengi ublei un sabisharengi ibai ublei un penshitomengi ibai henry ladanginum minwan pai ladanginum khilna ke bamut ladanginum wan pai sha ublei ladanginum khilna ke bamut ublei un sabishar yangi ublei un penshittom dene kita gadaw hakni ublei om un ublei ulong ba sukki ban betta minda ke sila dangi bakla dangi le pop la shai le se unum penshittom yangi la shisngero le se ublei unum penshittom halin shita yo shibanayru ublei unum penshittom male namar ublei ulong ba sukki ban bitar kamon ayu ublei ulaban ap na ka daga jingban pai jongi ibai ublei udang ap na ka banda jongi ibai ulaban ap shisnam arsnam
si post nem har post nem ublay unsa up nakabanda jungi henry hadin bun bun snem ladangin nom khla ka mamot hadu ka jingyap jungi ladang yo ngam don kam jingmap na ublay ngan sa im kumne ngam don kam yo ublay ngam don kam ya ka balang ngam don kam ya ka sakramen ngam don kam ya ki hukum jong ublay ladang kintai ya ublay hadin gelas ngotu kai ka jing shisha ublay unsa penshito mangi yana kata gospel uji wong yang ibe ibe ting borom ya utau boron ka bor ban bread no yang isha dujok ladang nom khla ka mamot ladang innom an pai sa ublay un sa penshito mengi barngi ngin sa poi sa dujok omde namar ublay ukoban bread no yang sa dujok ublay umkoban yoi bangi poi sa dujok ublay umkoban yoi bangi ki kon jong ublay ngin poi sa dujok dene kita gadau ublay ulang ba sukya ban betar un sa ab haddu ka jingab jingi henre nginom killa ka mamod henre nginom killa ka mamod henre nginom an pai sa ublay umlaban pini mengi namar bale takamon la jong ngela ong ngam don kam ya ublay ngam don gam ya kabalang ngam don gam ya ki sakramen ki hukum jong ublay ngam don gam ngan se im kumne ngan siap kumne te kumno ublay ulaban penim yang ibe ibe kohon ka parabayin how Jesus Christ hagane ke mas bokhoin hakat banginang puson halor kanega gospel minda uji udang hikay yang ibe ibe uji udang ong yang ibe ibe yano ngideban ting and I think yano enuro light tang ya ublay ting borom ya ublay bar kumjuru uji sunawongi ibe minta kelang bake gospel but wan paisha ublay mo habangi im hakapop habangi nang ya dah kelenti bakla ngide wan paisha ublay namar radanginom khla ka mamod radanginom wan paisha ublay ngibaro ngin poi shadu jog kahon kapara hagane mas bokoit tongin panmap na uji surna keminta ki por ngila kongu ya kibriyo ban pen kaman yaki ban pen sngo bayaki ban nak benda ki por ngela pen sngo sngi ngela pen sngo si ya ublay nak benda ki por ngela pen mong ya ke donor jang utrai namarangi ko ban pen sngo bha yaki be namarangi ko ban pen kaman yaki be bertongen kerpari uji suban ma pengi bertongen kular uji suminda nadu minda kasngi nganom pen kaman yaki be ngan gideban lena dong shodong tang ban pen sngo bha ya ublay gideban lena dong shodong tang ban pen kaman ya ublay ladangi pen sngo bha ya ublay ladangi pen kaman ya ublay ladangi im kabake jingim kabakhuir kabake jingim kabathamai ngi barongin yopdiang shibon gi jingor ko jong utrai halor jongi ibe to ngi dubai nak benda kene baro khadbangana chiminda ya kene ke mas bakhuin eniero ya Jesus Christ Shalom lai shalom amen